Katba ka jingrakhe ïa ka Easter Sunday ne Resurrection Sunday, ka sngi jong ka jingmihpat U Jisu ka dang ïaid. Kawei ka ïingmane kaba don ha Odhav kaba hap hapoh ka Ahmedabad ka la shah pynthut ïa ka jingpynlong jingïaseng, jingshakri Blei bad jingduwai ki riewngeit ha katei ka ïingmane. Katkum ka tyllong khubor, la ïathuh ba ki dei ki briew bad ki dkhot jong ka VHP bad Bajrang Dal. La ong ba ha kum kane ka por ki la rah ruh ryngkat ki tiar pynmynsaw kum ki wait, ki tari bad ki dieng. La ong ba ki la leit ban pynthut ïa katei ka jingshakri Blei da ka jingbyrngem byrsit, ki jinghylla ïa ki kynthei khynnah kiba don ha katei ka ïingmane ryngkat ka jingpyrta jam ïa ka slogan Jai Shri Ram. Kum kine ki jingjia ngi sakhi na ka por sha ka por, bad kane ka jingjia ruh ka jia mynnin ka sngi kaba dei ka Easter Sunday, ka sngi jong ka jingjop thiaw U Jisu. Hynrei khlem ka jingisynei ka la long pynban ka sngi jong ka jingshah thombor, ka sngi jong ka jingshah pynsyier ïa ki paid riewngeit bad ki khun jong U Blei kiba don ha katei ka jaka. To ngin long kiba sngewnguh ïa ka jinglong laitluid jong ngi ban mane bad ban shakri laitluid ïa U Blei ha kane ka ri ba ïeit jong ngi. Bad to ngin duwai na bynta kine ki mynsiem kiba kordor kiba mad ïa kine ki jingshah thombor. U Blei ka jingsuk bad ka jingkyrmen un long ryngkat bad ki. Khublei shibun, U Blei un kyrkhu ïa phi.